Namar nga shait ïohsngew don ki jingong ïa u Bah Ardent ngim don daw, te ma ïa utai ngim lah peit, nga kham phah peit te ïa utai. Peit beit ïa nga seh. Mo. Bad nangne shakhmat lada phi donkam ban wan ïakynduh, wat ïaid lyngba nangno nangno, wan beit markhmat. Namar wat ong biang ïa u Bah Ardent ngam don daw, te ma ïa kitai ki briew u Bah Ardent ngam lah peit, ngam lah ban ïaid lyngba. Nga khlem buh kyndon ba phin ïaid lyngba jongno jongno. Wat ai lad shuh ïa kito kiba wan pynshoi ha ïing ba u Bah Ardent uba kumta, u Bah Ardent uba kumta. Kin pynlut por nangne shakhmat ban rung sha ki ïing kiba pyrshah ïa nga. Khnang balei? Ban ym ai lad ïa kita ki briew ba kin ïakynduh marmet bad markhmat ïa u Bah Ardent. Namar nga tip ba lada ki briew ki la ïakynduh marmet bad markhmat bad u Bah Ardent, kin sa tip ïa ka jinglong kaba shisha jong u Bah Ardent. Ha ka jaka ban kren ïa ki mat ki pung ki nongrim, la shu kren beit ban pynthohbria ïa u Bah Ardent shimet. Nga la ong ïa ki paidbah, ym dei ba nga kren kop, ym dei ba nga kren sarong. 2008, hadien ba nga rai ban ïaleh ïa ka election, nga la dep ong lypa ïa ki nongkyrshan jong nga ba ngin jop beit ïa ka election. Namar kata ka daw, kumba shi bnai duna, haba nga lum ïa ki riewrangbah ba ngin ïashong ban ïapyrkhat, ban ïakren ïa ka jingïaid jong ka kam, baroh ki la ai jingkheiñ jingdiah ba ka biang palat ka lyer mynta te. O, ka biang palat ka lyer. Wei ruh kajuh ai jingkheiñ kaba biang. Hynrei kaba kut ki ong tang katne, tang ba ani khlem pisa te bah lehnohei kane ka lyer. Ym don pisa pat te ym long. Uwei ruh kajuh, u ar ruh kajuh. Nga la ong hadien ynda la dep ka jingkren baroh, nga ong lada phi ong ba ka pisa kan pynjop election ïa nga, nga rai ban ym ïaleh election noh, ngan ym ïaleh shuh ïa kata ka election. Namar nga la duwai, nga la duwai bad nga la ïoh ïa ka jubab. Nga la leit kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah ba ngan ïaleh election khlem pisa. Nga la kren pyrshah ïa ka bor pisa, kumno ngan leit ban ai pisa, nga ong ngam treh. Nga kynmaw ka dei kane ka madan biang kaba nga la lum mo, ka jingïalang. Nga tharai don ki riewrangbah kiba la don ryngkat bad nga naduh u snem 2003, 2008. Dei ha kane ka jaka ngi la lum ïa ka jingïalang. Nga kwah ban ong ïa phi, haba nga duwai nga ngeit. Ngam ju artatien haba nga pan na U Blei. Ngam ju artatien haba nga duwai. 2013 kam don ka jingwit, nga tip ba ngan jop. 2018 ka la don lypa ka jingwit, nga la ïohi bad nga la batai ïa kata tang ha ka kmie ki khun. Nga nud ban kren na ka kmie ki khun namar ym dei ba nga pynkop ïa ka kmie ki khun jong nga, ka long rangbah ha ka rukom pyrkhat. Nga ong nga i artatien ïa kane ka election. Ngam tip kaei kaba U Blei u thmu, tang ba imat ka artatien ïa nga ba ngan jop. Ka kmie ki khun jong nga ka ong, shi phi katne jingkhlaiñ, hei, me don dak ïa ruh em. Katne ngi la nang khlaiñ, kumno ngin rem? Nga ong em, ngi khlaiñ tang ba ngam tip kaei kaba U Blei u thmu. Bad nga rem shisha 76 vote. Shu kwah ban ïathuh ïa phi ïa kata ka jingïaid lynti. Te mynta kane ruh nga la duwai, 2018 nga ïasaid, 19 nga ïasaid, 20. Balei nga ïasaid bad U Blei? Namar nga sngewthuh kum u briew uba thylli u bym don ei, nga ïatyngkhuh ha ka khim khait haba ka wan kane ka khlam, ka wan ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingdonkam. Ka la pynlong ïa ba ngan pyrkhat artatien la ngan dang mih ne em. Hynrei namar ba ki 76 vote, nga la ïasaid bad U Blei, nga la pan ka jingshai. 2021 nga ïohi ïa ka jubab ka jong U Blei. Nga rai ban ïaleh, bad naduh ba nga rai ban ïaleh nga tip ba ngan jop.